Enyaro baren pindon borom man la kapor. Enyaro baren pindon borom man la kapor. Enyaro baren pindon borom man la kapor. Ka borom hau pam hau kun baramen sim bakoi. Kotrai Jesu ngis ngongu yame imane yame nagabinda kadega janni ha kapamelawan ban pau ya lade hangi lembaga dur jungri uppu beim Jesu karko kardo yangi haganega sngi kabahinyu jong ka jingtuai Nobena Khristmas ko Jesu ngi don bun gi jingang nur hapo jongi kadbangi alum lang bandua ya kadega Nobena pamen apin kray kado nur kamen siam jung Menapalai Thodieng ina ke jing te jingku, menapalai Thodieng ina ke jing pang jing shita, menamap igi pop ki sanjogi, panginduk laban kendit bentrio, na kabah tia ha ka pop Jesu penku penku igi, penkantang igi, da ke jing duai kabang i perlong ha ke nega jangi. Nambar kebasa in dry article. Tuhan Immanuel, Tuhan Yesus bayu Israel, Yesus babenru bamelata, baurang liya jing dong Tengok pa berukun umat sim berkoi amen. Goblay tuan banyarap yenga tried berkoi banyarap yenga kaburam haupa berukun umat sim berkoi ba galak ba meningkong uju mental berobor jinam la jinam amen. Yusim kendradu bansawan alingin yamane Yusim kendradu bansawan alingin yamane Turisa kokun Sion batuk mentinge kokun Jerusalem Kami utrai kendradun sawan Batik syai berkrau kandon kata kasih Bat kilung bakin tu jing bang jing tiap Bat kilung red kadur kengah Baruan raga tu lupa berkrau Badun sapen temai ke Jerusalem Yusim kendradu bansawan alingin yamane Akmin wan ublay baru brew na ying udabit bansyong alor kaken Tepini yaum badkan kemen
Akamin wanu trayu rajongi Uba kuki Israel Uba pangalor kakliga pansnya jongkaima Badun sinsyara duduriau ba Badna dua basyadu bakusi telu kaperthe Yusim kendra du bansawan Halingin yamane Akmi utrai kendra duan pang Ngais kemu nom lam ler La muslim banwan tuyabiu Nabashi syaun wan baru nompe Yusim kendra du bansawan Alingin yamane Utrai unsawan yarku muslapus yulang bro Hakisi jongu kan samita bapalangkahong Barker hai kandap kajingsu Bad baroki sim protekin maniau Baroki bendriu kindem yau Yusim kendra du bansawan Alingin yamane Ankangi yang gulu Badan kodia ubleyu badan ror Aka kedura beduk majung Unsyong badun sensyar Ya kajing sensyara terpeng Yusim kendra du bansawan Alingin yamane Ku Bethlehem gunung bajong play balotan Napawon mi unong sensyar ki Israel Barkajing wan mi jongu Kan longkung kebasta kebam juku Tempin krau yau akmaci teluka pertei Pada kekendau kajing sugendawan Yusim kendra du bansawan Alingin yamane Ken hoi risa neng bakendau turwaya rokuru lumbakin teidaga jingmen murid ruda kahong
alam lenti jengi, ukon lang berat Mawkhlam Thodak, urung nagabantai jengi, pelapun long kum Melkisedek, ulang dok syabam jukut bat jenam la jenam, ulang usim jong kahok, kapateng jong u kam don jingkut, kajing songo yau lei. Kasur basyang kapar keleng jing dum yang it ka sam leng ba serngil ba dum ki twe jing shai ji su wan ban pen ta ba u kun lang brot na preng u hier ban dup siu spa yu kun ben driu ngin jau mat ngin siu si tang ya lagi poku na ban si
Komen siem bakoit pen slaying I vei pei vei. Hakanega jen meet. Bangin dupla ban shempang. Yaga jingit. Jongu ble apo jongi vei pei vei. Pen gantang yangi. Kadbangi puson yagak tin. Kaba. Pen shai yangi. Lembau men siem bakoit. Utrai undon reng kad bat pim. Gabat piru. Kajim puli naga gospel bakoit kat kumulukas. Kaburam hame kutrai. Kamaria kala ong hau angel. Ngalong kateisoti. Kumno kain kane kala banlong. Uta u angel ula jubab. Umensiam bakut un sakhiar halo jumpi. But kabor jungu bahakletam kan sakha surni yapi. Naganega daw. Yauta uba en kanapi en kot ukun uplay. Hakami ka kurjambi ka Elizabeth ya kabalanyu kabalinki minta kalapun ya ukun shinrang la hindriu banai wat la kala temen namar omdon kaba uble umla banle kamaria kala paik tin ngalonga shakri utrai ay kanurlong hanga kat kumba pila ong mar kumda u angel ulalait no ka gospel jong utrai Kachingero yame ko Chris. ko himen ko para bait how try Jesus Christ ngilapoi yagasngi kabahinyu jonga jingtuwai Nobena Khristmas but ngidang penkre hakini gisngi baro daga jingtuwai daga jingrwai daga jimpuson yakaktin uble but ka jingtuwai ba per kam da me lemba ka jingtuwai rosary ngidon tangka we ka pang hakamachu ngikwa ban pende mai ya ka jingade jongi badu jisu ngikwa ban penimbiang ya ka jingim mensiam jongi namar tanglem bau jisu Christ ngila ban pende mai ya ka jingim mensiam jongi bade namar ka nega daw ngi penkare nagabinda ka sngi burom Christmas but baro mangi ki ba penkare nagabinda ka nega Christmas ngitip shai kadar ba ujisu ulaka ulai em kumangi men arhajar snem shua but menda kane kalonga jinkan mau jongata ka jinkwa kane kalonga birthday jongu Chris sngi ka jongu Chris birth anniversary ya manusnem kabangi reke tengim ngila sotu shai kadar balengi reke yagas ngi ka jongu Chris balengi penkare nagabinda gas ngi ka jongu Chris knamba ngi baro ngin yalong kawe badu Chris ka jinkwa jongi yaga jingale jongi baro bangindu yasrim badu Chris haka jingim jongi lemba kanega jinkot kirpang yaw jisu banwan pentimmayengi sashasin ngi baro ngitrang bangin don ka dur ka dar jongu Chris bangin dup laban ino ya ka jinglong jong ka pop na ka jingim jongi but ko himmen ko para kadba ngi puson halor ka sngi ka jongu Chris halor ka Christmas halor ka jinglong do jinglong snam jongu Chris ngi wan poi sha ka maria teisoti kumno ka maria teisoti kalapdiang ya ujisu ha ka jingim jonga kumno ka maria teisuti kala penkre yalade negabinda ka sngi ka jongu Chris kumno ka maria teisuti kala em ya ka jingim kabakoit negabinda ben penurlong ya ka sain dur ka jongu blai bad ya ka jim penkre jonga maria teisuti ka shong ha ka jingong hoi jonga ni om ya ka fiat jonga maria teisuti
Yaka jimpediang yaka saintur jongobale haka jingem jonga habakal ong ngalonga shakri jongobale. I can urlong hanga kat kum gamon jame. Kaneka longa piat jonga Maria teisoti. Kaneka longa jingong hoid jonga Maria teisoti. But Shua ya kaneka jubab ngilaban yo haba uangalula wansha ka Maria teisoti ban penbana bakal longa kimi jongo bale kala artatin kala syating kala kuslai jimmud bad haba kala kuslai jimmud haba kala artatin haba kala ting uangal udang pentengen yaka uangal udang pensngai yaka uangal udang ai jingkermen yaka Wangel udang pensyaya ke jimu jimbar kajanga baka daka baong kane kalonga saindur jongo bale pipinam don kam benting namaria ka ba uble umud banle kalong lemba ka bor jongo men siam bakoi badu ble umud banle ya kane ka kam halu jombi lemba ka bor jongo hi bad uangel ulayarap ya ka Maria teisoti ban ong hoid ngakoloi hoid ngan pediang hoid ngan kongu ko himmen ko para hakaju kapor kumba ka Maria teisoti kala artatin ngidonru sa uweipat ubala artatin ubala ting ubala lingo ubala kuslai jimud ulong usakaria haba usakaria ula kuslai jingmud haba usakaria ula artatin haba wangel ula wanyang hakama jongo banong katenga jome ka Elizabeth kanya ukon bad nadu kakpo kakami un sadap da kabor jongo men siyam bakoy bad usakaria ula artatin usakaria ula kuslai jingmud haba usakaria ula kuslai jimud kai kabalajia ublay ula ko sakaria namarba mela artatin yakaba ngala pinom kren tat hadu endalaka ya ukun pinom laban kren namarba tila artatin ngilaban yo nagabenta ka jing artatin jomu nagabinta ka jing ting jongu nagabinta ka jing kuslai jing mor jongu uble ula penshitam kindayat ladangi persambano bale kadon ka jing ya per usakaria ula artatin usakaria ula kuslai usakaria ula ting hakaju kadur ka Maria teisuti kala kuslai jimmod ka Maria teisuti kala ting ka Maria teisuti kala artatin henre ni yo uble shimla penshitam yaka balepat ya usakaria ngilaban yo kadon ka jingya per ha kine armut usakaria bad ka Elizabeth kidang duwai nagabenda ban yo kun kidang penkare nagabenda bun snem ban yo kun bad kela don ke jingduwai kabakila buha kama tu belai bad habau angelula wan hakama jungu udeben ngeit automatically udeben ngeit shisha hoid ublai ula snap ye ke jingduwai janga dina kata kadau ublai ula pai yau angel hanga bad lada ublai ula pai yau angel kanurlong be henry usakaria shimla don ke jinged kumba ka Maria teisoti kaladon namar ka Maria teisoti kam shimla duwai nagabindaban yokun ka Maria teisoti kala duwai nagabinda kaye ka Maria teisoti kala penkantang yaladesha ke temple ban im teisoti junom bad kadon ga jimbatai shapang kaneka jingrai jonga Maria teisoti bad kumjuru Joseph bakoit bakila yarai markelia bakin im teisoti nagabinda ka burom jongo bale habaka Maria teisoti kadam penkre yalade ban im teisoti shi junom haba wan kane ka kubor kala artatin
Namar kam shimla duwai naga benda ukun pinpan kala duwai ben im ya ka jingim soti baroshi jingim. But haba wangalula wan banai kubur kumne kamariya tei soti kala kali. Kadba ngadang duwai naga benda ka jinglong soti balikin kum ke ne ka kubur ka wan shanga. Haba ngakwa ban nim tei soti haba ngakwa ban Pinkantang yalade ya ka jingim jonga nagabenda uble bale part kawan kat kumkene ka kubor kams ngau tushu kataru kampat don ka idea kampat don ka jingtip syapang umensiam bakuid ha ka jingim jonga namarngi barong itip umensiam bakuid ha ka jutam barim kamde kata ka jingai bor barabor syakibrio Tangkat tukat nongut ki beriu ki layo pediang ya umensiam bakuid. But ka jingi kai hal umensiam bakuid ru kalang duna bha. But de ha kata ka por ka Maria tei soti haba kala yusngo ya kane ka kubor kala artatin kumno kala banjia. Namar kambad yusngo syapang umensiam bakuid. But ni barong etip Ujisuhi ula penyetu ya ki apostol syapang umensiam bakuid badu jisuhi ula kularia umensiam bakuid ya ki apostol syuakane kimpat don jings ngawutu bad ka jingtip syapang umensiam bakuid bad kaba ha kabas ngawutu ya kane pilaban peit ya ka Maria tei soti ka kinna kinde na Nazaret ka kinna kinde nonggendong Kampat don ke jingtip kabapura hal romensiam bakoid but kan jayu ladawan kia romensiam bakoid but kampat don jingtip minnoru balemba romensiam bakoid kalaban pun kun dena kata kadau kalakali kumno kane kalabalong ngam itu ya ngam don jingtip syapang uberiu bang ampat don jingyade badu uberiu te kumno ke ngalaban pun kon bade ha kata ka por ko himmen ko para uangel udam penshai ya ka Maria tei soti da ka ba ong bor bahakli tam kan hiar halo jompi pat kan ka serngiu yapi bat kane kalongka Jinghi kai batimai ya ka Maria tei soti habakala yusno kat kane ka jinghi kai ka batimai kalastang ban ong ngangeit ya kane namar chisin ublai wong kan urlong ngangeit kan urlong dina kata ka daw ka Maria tei soti kala ong hoy kam shimla kandai ya kane ka idea ya kane ka jingtumu jongu blai kam shimla Kindai pinban kala kongu kala ong hoy haba kala ong hoy nga kaloi balong syakri jongo bale ban penurlong ye ka saindur ka jongo bale bad lada ka jingong jonga hoy kadang yarap ye ka perte baleem ngalaban long syakri ya kata ka jingtumu ngalaban syakri ya kane ka jingtumu jongo bale ban penim ya ka perte ngalaban syakri yawunong penim ngalaban syakri yawunong penim tathadu baun penim ya kaperte ngalaban syakri yawunong penim ban kersyan yawu haga jinglong kerlong kinna barro kane kalong ka jingong jong ka Maria tei soti ngalong ka syakri jong ublay ngalong ka syakri jong ublay kane kalong ka jingid ka peni ha ublay ngalong ka syakri utray ay kan urlong hanga kat kumba pila ong kala ong ngan syakri ya Jisu ngan syakri ya ublay ngan syakri ya ukulong Jisu ngan syakri ya ngan kersyan ban ngan ya renggat badu Jisu ban ngan omde tang hadu bangan daka ken rengat koloi ben yai shadu sha lum Calvary kane kalonga jingmud jonga jinglong syakri kaba ka Maria tei soti kala ong lemba ka fiat jonga lemba ka jingong hoy jonga kai ka ban sajia lada ka Maria tei soti ka sange ban ong hoy nga khloi
ngi baro nginom rake ya ke Christmas ngi baro nginum don ke jinglong Kristan haba ka Maria te soti ka kallalong ka shakri jongo bale ka parte kala kala ka jingim kala kala ka jinglong jonga parte kala kala le se don bu na padeng jongi minda ngi tolot ban jubab hoi ngakoloi ban shakri le se don ki kimi ki pa ki kentai ban long shakri ha ki ingasem le se don ki kun ki kentai ban long shakri ha ki kimi ki pa don bun ki buryu ki kentai ban pediang ya ga sain dur jong oblai ha ka jingim joki don bun ki buryu ki len ban long ki shakri bun ki buryu ki ken karnga kli nakabanong hoid nga menjur nga pediang ngan im hakane ki ingasem hadu bandaya don bun ki longgopa ki sange ban shakri ya ubalai haki ingasem don bun ki Kristan ki sange balong ki shakri jong ubalai don bun ki Kristan ki la sange ban mani ya Jisu bad habang sange ban mani ya Jisu habangi sange ban yid yaw Jisu habangi sange ban late mass habangi sange ban late sacrament habangi sange ban late shaka jing shakri ya kabalang ngi karnga kli habangi karnga kli habangi kandai tia ka jing tarwa jongo bale ngi karnga kli pershaya ka mon jongo bale pershaya ka saindur jongo bale bad ngi penjot Yaka yinga sem jongi yaka jingim shimet jongi ko himen ko para kadbangi dam pen karena ka binda ka sngi burom Christmas ngidon kamban pentimai yaka jingong hoi jongi lemba ka baptisma ngi jubab ngingeit ha uble badon bor baro ngingeit ha ka balang ngingeit ha ukun uble ngingeit ha mensiam bakoy ngingeit ya ka jingmaya jong ka balang ngingeit ya ka jingi kai jong ka balang ngingeit ya ka jingi kai jong Jisu ngingeit ya ka jingi kai ha ka gospel bangi koloi ben pediang ngila jubab henre wan hadin bangila jubab ya utrai ngila karnga kli ngila sange ban shakri ngila sange ban yai pendemai ya ka jingong hoi jongi bad namar kane ka daw bon sin ngi im bad ngi sakut ha ka jing sosi ha kane ka jimpen kare jongi nga kot nga veri pi vai pa ivai ban pentim mai ya ka jubab hoi jopi lese pi ki kimi ki pa pela hoi ban im lang ha du bakut ka jing im jombi ha ka bapdiang ya ka sacrament kin jingan diu kurim lemba ka jingong jongi ni baru ki Kristan ngila hoi ngan imbadu Kris bangin kongu ya ka gospel bangin penim ya ka hokka sort jonga gospel henre bun apdeng jongi ngila kinran ding ban ngila stang ban ngop ha ka pop ko himmen ko para ujisu ukot uwerengi vai pai vai hato pikoloi ben pendimai ya ka jingong hoi jombi sashasin rengkat bat ka Maria teisoti lese ya ka jingong hoi jombi rengkat badu Jisu rengkat bat ka Maria teisoti kanwan rajingsu kanwan rajingit sashasin haki inga sem jongi kanwan ra ek jingkarku haki jingim shimet jongi kanwan ra ka jingkarku haki kun kikti ki jongi kanwan ra ka jingkarku haka balang bakku jongi kanwan ra ka jingkarku haka imlang salang jongi ko himmen ko para tongin pendimai yaka jingong hoi yaka fiak jongi ivei pa ivei rengkat bat ka Maria teisoti hakane ka sngi kabahinyu jonga jingduai Nobena Christmas ublayun karku kardo yapi ujisun karku kardo yapi un pendimai kamen siam jombi Enyaro ya utrai Jesu Christ. Ka sembut lengkot. Wan ban sus pa engi ko blai beton bor baro. Wan ban sus pa engi ko blai beton bor baro. To pai ki khmat jome sengi bat ngin salat im. To pai ki khmat jome sengi bat ngin salat im. Kaburam hau pa batau pun hamasim bakut
to pagi kemat jumi Sngi bat ngin salat im ke antifon arpu artrik kos im jongki hima sima bat ko jing trang jongki ko mau dong ba pen ya so ka wei ale ban pen im yau ben riu uba mela thau na shi kham ka khandeu Ben sim jong ayu try ka yarisa ka kmenu pleu no penim jonga laba u yesha kribarin jongu ben rukin kod yanga ka plakurku uba don bor kam trau hanga ule gerteng jongu ba kuju nam kane pateng uai la jing isne yaki ben ruki ba shem jing uplay usai ka warna laksang ti la jom upen sakmadu buji basaro upen yarket ki ba krobor basni Tinganu wajing bamba Ibarius pauda pano sudah Ulai sengori sasakri ulai Ulakan maya laga jing isne Ulakan mabuba ulaya kren Gajing ular buagi patumen Kos im jongki hima sima bat ko jing trang jongki ko mau dong ba pen ya so ka wei ale ban pen im ya uben reu uba mela thau na shi kham ka khandeu Utrai undon rengka bat phiru Thong in nia duai Topen kloi ko trai wat Slam shoe. Wan ra yala ke jing yarap na benin. Kram bangi ki bangait bat kermen. Inio ke jing penim daga jing wan jame. Me uba im badu basen sha junom la junom. Amen. Ko himen ko para. Tongin pan now jisu hakane kerle mat ya ke jing korko. Lese bu na pren champi pipang pichitom. Pimyo late shay imane nama kajing talot kamet kapar jambi. Lese pidon bun ki daw bamla late. Lese pidang tiapang. Lese pidang sumari ki bapang. Lese pidon bun jay ki jing talot but kajing duna happy. Ko himen ko para ujisu udang yo I epi. Ujisu udang yo I aga jing trang jambi. Wat lada pidang shimmenta ha kane ka jing duai online. Ujisu uba yo I epi hakabari. Unso sikliang epi naga binta ka jing trang jambi. Naga binta ka jingi jambi ya ujisu. Lese minta pila yao kereta. Haka por samla pila long bashirahem pamare shaib mane ban shimmenta. Lese pilong nong yalam. Hendra minta nadu ka por pipang pishitom. Pimji yoban le shaib mane. Ko himmen ko para. IT ake jing talot jambi. Jing duna jambi. Lese haki inga sen jambi don bon gi kon gi ti jambi. Kimju im kumba pitrang. Lese ki talot palat hake jinge.
Lese kim jo tur shai mane. Lese kila pep bun snem ya ka sakramen ka jingim sakramen. Lese kidam pin kol maria ki ingasen. Lese kila stang ban ngop ha ka jingdi babun jai. Lese kila kerni ya ka kiad. Kila kerni ya ka drag. Bad kila im ha ka pop ka sang. Pat pidang jauh umat naga benta jongki. Ko himen ko para pendimai ke jingya dei jompi batu Jesu. Haba pistang ban pendimai kum ka kemi ki pa ki himen ki para. Ka jinga e jong utrai kan wan tuit halor ki bayid batoin jompiru. Kadba pitrang yau Jesu. Kadba pi mane yau hakane kelikmat. Pensanang yo I pensastang ben yo I. Ya ka bor utrai ka stang ban pau om tang halo jompi. Henry halor ki bayid batoin jompiru. Namar ublay umju le shiliang. Umju pe shiliang. Namar ulong uba penhap ya uslap. Halor ki baba. Bad halor ki basuniyo. Habapi duai daga jimba min siyam jumpi. Utrayun penhap ya ka jinga halor ki bayid batoin jumpiru. Lese minda kilong ki ba mutlap. Lese kila jingai na utray. Lese kila sakama. Bad kata pedang ken mau ya ka jinglong jumpi. Pedang ja umat. Bad pim ju don ke Sngi. Ba piletia kalam yam kalam sausi halor ki bayid batoin jumpi. Hakane kelemat daga jinge duai pau Jesu ni arap yapi kamaria teisu de ken arap yapi yak rikuit baro ken arap yapi yak bening baro ken pli hakamat jongi hakane ka ayam badap daga jinga hakane ka janmit ka badap daga jingi dutrai kadba ka perte baro kawe karuai hakawe ka sur naga binda ka jingwan jongu nompenim naga binda ka jingwan jongu Emmanuel ko Jesu bayid wan shangsa hapo jongi wan shangsa hakinga sem jongi wan ban impenim biang yaki kun kikti yaki himen ki para balayap ha kamen siam ngitrang yame ko Jesu sikul yang ngi ko Jesu naga binda ka jinget ka bangila im nadu ka por bangila yutu yame Jesu watnum klat yangi watnum sange ban kerku yangi watnum long bakulud ha kamat ka jingduai barit jongi ni ki shakri jame ai bor yangi tongin karpat ko himen ko para ha kane kerlemat ai ba ka bor jongo Jesu nam man hiar halo jombi nam pentandaya kamen siam jombi nam pentangen yapi nam pen slay yapi daga bor jongo au nam pen koi ben kia yapi nang tayapi ipi ki bakap bapang ki bashitom lese pi don ka jimpang ka bajur lese ki doctor kila angyapi kane ka jimpang kalang ka ba ka jait ka bajur palan lese pim don dawai ka shin ban yarap yapi hendrai hakane ke kelep mat ka bor Jesu kanang wan yaral ujumbi ban penteng yapi ban pen koi yapi ban pen kuid yapi ko long ko melong ko pa ko imedi pa it ko ki bahid batoin baro jong king ka sem duai na do ka odud ka bor Jesu Christ kan wan yaral ujumbi hakane ke kelep ban pentengan yapi ban pen slay yapi Jesu bayid ai bor menda kerku ko Jesu hallelujah hallelujah Jesu ai bor hallelujah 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 Jesu ta yagene ki kon baro hagene ki kelima ai baro gene ki kon ke baduai hagene ki janmi kinang shem yame haga jingim jogi lese don ge bala do jingermen kinang yo jingermen menda kinang yo jingit sachasin kinang yo bor halor ka met ka par jogi menda Jesu ka ta yaki ner lakak tejo me halor ka kli jangi halor ki kamaj jangi halor ki skor jangi halor ka terpeng jangi halor bar ka binda janga met ka par halor rindang jangi halor pedot jangi halor tele jangi halor ka shadem jangi halor ka klons nam jangi halor ka tor jangi halor ka donu jangi halor ki plakon jangi halor ki smear jangi halor ki bundum jangi halor ki singai jangi halor ki elbom jangi halor ki kati ki jat jangi Jesu bayi ai baki nang yo bor to mai menda ai ka bai nang yo bor ban kia ka met ka par ai baki nang job halor ka ne ke kinyang ka bakta ya ka met ka par jangi hallelujah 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 Jesus hallelujah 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 Jesus le kambla halo jangi ko himen ko para pedian trang ya Jesus god kar par ya Jesus lage jakka ba pedon ai ka bor Jesus na man har halo jambe menda hallelujah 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 Jesus garko ya ki baro garko ya ki long me long pa ke ba shemenda ha ke ne ke jingdu ai menda garko ye god samla karko ye me ye pai menda hallelujah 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 hallelujah
Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Ko Maria te sodi. Ya sai lem naga binda jungi vai pai vai. Ya sai lem naga binda baor ki kun ki bashim benda ha kane ga jing duai Nobena. Makiru ki dam pen kre naga binda ka sngi ka jungu nom penim. Kumba pala pen kre naga binda ka jing ka ya unom penim. Palaya lem ba ka jing shitam babun chai. Henry pala im ha ka jing e. Bad ka jing kongu ya kata ka piat. Bad pem shim lakala na kata ka jingong hoy. Bad palala ban yang haki jat jang ka dim panabakuid hakaba peit ya unom penim. Upenim ya ka parte da ka bakit ya ka pop jang ka parte. Haka jingim jongi rungi don bon ki daw jang ka jing sosi. Ngidon kam ya ka jing yarap. Jom pa ko Maria te soti haka jingim jongi. Yarap yangi bangi rungi niopidi ya ka jingger ko. Haka ne ka ayam Khristmas. Ngiaiti ya ki ka sem jongi. Ngiaiti ya ki himen ki para jongi ki kun ki ti jongi ki mi ki pa jongi. Ki don ki kun ki bat duai da ka ba jao umat. Haka ba perkat. Haka ba ken mau ya ki bahit bat toin jongi ki bat tia ha ki hospital. Ko Maria te soti. Lai jingo ya ki rangkat baru kon jaba unam pedi. Ko blai ko Maria kepada taga jinga e utrai dan berpa agar ku ya pa te kinde. Pala agar ku ya sopo jom pav Jesu. Ko Maria ba ku ko mi jom blai duai na kabinda jongi ki nompok. Minta ka por ka jinga jingi amen. Tagin pani ka jingar ko now Jesu. Kerku yangi kerku trai. Kerku yangi kerku trai. Kerku yangi kerku trai. Kerku yangi kerku trai. Ram học pa bat hau kun ha man sim koi umba galong haba maningkong kujuman taud barabor jinam la jinam amen. Yan ya raya trai Jesus Christ jinam la jinam amen.